Nagalang jong ka office jong garib hoy dorbar ni subha ban pha shapiu ni kruo kerpang nak batagi nong susnong kibadan kibasyong kipasak hapo garib hoy district ka saltrik jong jun mala ka senam ka digasngi ka basak jing kenmau ka sngi ka ba kinong susnong ki khmel lenti ka sngi ha ka ba ki khna school kiyo ban pen kenmau yala de Shapang Karibho district nomor day hagani ka saltrik jong jun shejar khandai spa khandai puar Karibhoy kalayo ya ka district ka bapura ya ka balawang ban thong bat pen scam hakapor ki jinglong chief minister jong Dr. Didi Lupang ngisel sorong ban yathu ya pi ki khon jong ka dong Ribhoy Baman la ka saltarik man lausnam jong banai jun Karibhoy robar kumba kalaya don benta ban penyo ay gan district kalongro ka kanhun hakabaya don lang bat ka district administration kata ka office jong DC ban penbit penbiang ban penpo penping bat ban rakhe ban kenmau ya gan ka saltarik jun man la ka snem kum Karibhoy district foundation day like no ha kapor jong COVID-19 ha kabadam ka lockdown te namar kata para nong susnong ba isngaw sipat baniathu yapi bagani ka sautarik jong mentau snam arjar apso nginomla ban rakhe ka nginomla ban pendon buromeka watla kan sa agi jingken mau hakaba kadai ka sngi hakaba on penbana yak result jong ka general election jong ka Lok Sabha ya ka baga rindia borok kawai kan mau yaw nong song snong nakunta kum ka result election Lok Sabha kum juru hagi jala Meghalaya jongi dan namar kata kadaw namar kaya daylang bat kan igasngi nginom la syo ban celebrate ya ka kumbangi jule man gasnem ngipan maap namar kata napi ginong susnong ba ki kena school ba ki badan na kaneka dong bat kathanya Ribhoy jungi ba ke jingdu jungi menta kasnam kanom kut kata ka celebration ke sautari ujun kawan na wayusnam college wayusnam bat kawan phabiang hawayusnam dan mar katang ni khme lenti bang nginyo ban pendep ya gane jingkwa ya jing penkenmau ya jing borom jungi ya gane sngi House Nam Arhajar Arpsan dan namar kata-kata sin pat nagalang jong Karibhoy dorbar gimla ban le EUM gi ai ka kerku kerdo ya paro kinong susnong ya ki officer ki badon na po jong Karibhoy district bau bleu nang kerku ki hagi jing trekam jong ki nang kerku ki khon kertation rang jong kadong Ribhoy bahabangi kenmau ya Karibhoy foundation de yin kenmau ru ya ki mau jam ki bangiyat bat ki bangin senang yai tetang kini ki kruo ki bagi dam na Karibhoy dorbar khublei subut